Nakitulong kari kasi. Ngiwan lam siya pi ko sngur bakhuit parpasngem. Ka beats aqua. Shpausnem dang yai pinja sliang. Hakawai ki jingja ga basosi laingot ki shipara kenthai ki brang ret kilayap hashen hadin bakila mare batkinthi nakamala ga bakhanda jong ga yeng sa ga jong ki po ghaziabad hakapor minstep jong singi balang ga sautruk rumphang ga ai ga baki pulit ki suba kala bandai nakadaw jong ga jingkerni ki jingi lakai online kat kum ga jingong jong ki pulit ka ghaziabad yite ki para kenthai ki badon hakarta khat ar khat saw bat khan rusnem kila klat no hading ke jing bamsha ka yeng ka sem halo ke jing kwa jong ki ban pulut por ha ke jing ila kai online kila itu ba lalap ba kita ki shipara kila thia hajan ka te ke yeng hadin ba ki nong song song kila yos ngo ya ke jing sawa ka bajur ha ka por arbji men step bat kila pentep sigi bor pulit la penket marmari ki sigi jaka ai jing sumar ke badon hajan ha ka ba ki doktor kila pen bana ba kila klat no Uwe pulet ulong bahagi ki kindat snem ki baladap layatu ba ka jing penon kam jong ki ya ka jing ilakai online kala nangjur bat kilas dangru ban pep school man lakapor ki pulet ki rang jude penya ya ki mobile phone ki jong ki bat dangi kerenru bat ki bahayeng hasem ban sngotu ya ka ei ka balaja barok मेरी बच्ची मारे बोलो बतो और पूरे बच्ची वाले से बच्ची वाले यार देगा तुमने की ओ मैं वो गेली की बात कर दो वो गेली देखने चलो देख ले कम से कम हम सो get bored and hungry can't put our minds to rest need something quick and easy got no time to wait something delicious something different from the rest it's so delicious delicious wanna get something yummy just get some yummy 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 Yummy noodles, the perfect snack partner. Knock, knock, you about to get shell shocked. Knock, knock, you about to get shell shocked.